We started operations on the Northeast store back in 2016. Back then, we didn't have any funding. It was just a clear idea, determination, and the willingness to figure things out. Today, we've built something solid with a very good customer base, a strong team, and we are growing year over year. We have been running Eurotech Private Limited for 6+ years. And last year we have crossed 18 lakhs plus in revenue. It has been a steady growth, not just in sales, but how we have expanded, reached new markets, and built a stronger customer base. Every year we have grown, and now we are ready to scale up even further. Our vision has always been to go beyond just local reach. We've built the foundation, now it's about scaling up, expanding into the new market, improving capacity, and also strengthening our brand. We want to create more jobs, adopt better technology, and also build something from Meghalaya that stands out anywhere. When you've built the basic, the next step is about scaling with the right exposure and backing. It's not just a competition, but it's a platform for businesses like ours to reach to a wider audience and also to connect with people who can help us grow and really unlock the next level. The Megapreneur Startup Challenge is a statewide search to find the top 5 startups that will represent Meghalaya at the Grand Pitching segment of the Megapreneur Expo 2025. It's a unique challenge for startups to showcase what they've built, get real visibility, connect with investors, and take their business to the next level. If you want to participate in this statewide search, here is what you will need. You need to be a resident of Meghalaya. You should be adult Indian citizen. Your business should be registered as a private limited company or about to register. Your business should have a turnover of at least 35 lakhs or have a strong growth potential. You should have a working product or service. You should have a year-on-year growth. You should be focused on job creation. You should have a solid team, innovation in your product or service or model, and your business should be ready to adapt or already using technology. Pure trading businesses or family extensions will not qualify. This is for original founder-led businesses and startups only. From across Meghalaya, 25 startups will be shortlisted to pitch in the next round, and 5 will get a chance to represent the state at the Megapreneur Expo 2025. We have built through struggle. Now let's build with support. Let's build Meghalaya. Ginong dia madan hartan kendailat imam panyo eka certificate of vending COV kat hadu mentak lapan pawe kejing diau namar kejing mamyo alat bandela bat kejing sa aku umdom namar kejing mamyo eka nung jubab dak Shillong Municipal Board hak ap sautrek unai luar arajar apusan ginong dia madan kendailat kilalej ke office ke Shillong Municipal Board ban panjing syai hello kejing penslam ke board ban pelat ki COV jungki ndrai kim shmlayo eka nung jubab Habagran bakilap thai kubor na kaliang ginong dia madan kleto bakun kilo kemi ke BGM da kapadi jing dia kendailat kli kendu jing e palat namar la arbna shteng kilhap ju shongyeng da ke beberngem ru balada kam Shillong Municipal Board kedang penslam kemban sia mele shongbyang ha ka jaka ke bak ju shong da ki posnam Habagran bikong Angela Rangat advisor ke Meghalaya Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association ilong bakajing ICOV ke Shillong Municipal Board kedai ke Bakulmar Bat ekani lalap hadian bagi kat nyongut ki kerteng jenggi brio ke balami hakatop bampat dep le exorcemen kelami hakan les banyo ya ke COV Ilong bakum bakapau menta ke Shillong Municipal Board kalong gomba ke Syasiliang ya iwi arngut ki brio belum dalam brio ke office municipal dan tap application bani ojaka
bat ka jingklik bami kato kalong bahato gadan gajinge dei gajinge thiet gi jaka bagi license banyo jaka de madan hamuda ka penong ini mentasi dengan wan ni kenang ba pintep ke reason ke ka ba ki pensanya ya ka COV joni mangimpat yo hado mentah ndong ha ka situation jong ale ngan ong swabakin sedang bansa me ka COV ka ba ski sedang ha upanai chun nga ngalawan mi hang ni nadu upanai mi nga ngalong nomni jong men ka si jong man ka si jong ai laklan de ngalawan banai ko bode ki ngalawan submit ka paper nadu upanai mi ngalong ba man ka si jong ai laklan de ka ka procedure ka bangi haban le makinang ni ki ong pet ka license ni ladap national pa ni ladap kaladan lupa hak kerting jong man kersi jong pi so no problem for 1 year fila ban use ya ka license ka kerting jong por badi ka por ban renew sa transfer na siya ka kerting jong pi tengok ong okay fine are you sure ki ong hot we are sure tang ba hakas ni por bagi sam ni ka license ki reject ya ka license ki hold I don't know for what reason ki hold yong em jong man kersi jong pi because ila khlat de fi haban apsha de kata ka jing up jong ki ni up kadang ka paper bat ngaru how benai July on the first kumba ong government go and submit all your application nga ngawan chane dangalawan ki ong pi haban submit ya application ban transfer ya ka kateng jong laukong jong pi shapi I has done the same thing kumba ki ong ngaladap le bangta tangba dangalawan kali after 1 week yong em jong pi kanang simpor ka bangim padaban kendria dia kata ka jing kendria ya ki brio baro nak handai la cepo muda kala jen la ar bana dia ka question jonga kalong ba kapen ayu ya ka sarkar ba hadu ar banai kamla syura ban penmi ya ka kateng jong nuru ya ki hol lada fi kwa shisha ya ka ak ba filtration tong within a week or within a day you can do fila ban change the whole world also within a month tamba hadu ar banai menta kila shu hol kim perkhat shu ngi hapen ya ka yen kasam ka bai school khulung ka bai yen khulung mentala ar banai ngila shukit da karam kasha mentangin siu khulu ya tu karam kasha hadin bakila ya pen kenriak nang tay na po kandai lat siya po ka muda mentala arbanay mentan saya lay banay kabaning kong ba kila siya pen kenriak kerki klem da pej benia ya kita ki we ki bampat yo ro bat kala sule thok ba ngin sapen mi takalis bat hakapor barung siya po ro ki ong ba mlele haba pi tray lang bat ngi ka sarkar ngi rung ni tray kam lang bat pi bat kani kayo kan simpor bakan ban khli bakan ya nakaliang jong ka sarkar ngi haban le ngi haban pen advertise ba kum ki banner ki ba itanan kum hakis ha khandai lat ke screen ki bahe ngin bu khnam ni advertise ba khnang ba fi sia finom ya yo bat hagaju ka poro ki ong ro da ka ba kersan le se ki bun ki jaj mar ki ba syapo ki briu ki nom net ta ban kersan em ki ong ba ngin ai ro kataka arpo hajar nakabangi ai shwashipo hajar hadin kan ya kum ka installment ar hajar ngane thu pi ya kani ka pisa ka baki ai ro em dan kat tu kat ni ngot ki bala ai bad nababun le ki bun ki bam yo hanrei kajing khlam akor Indonesia ban pentip ro kim pentip ban phone ro kim ya phone kiawa hang tai hajing khang mano ban kan mouse ngi kan ban lada pipin klam advertise gi brio baka pisa jam hi kampoi la se baba kala phone number ne baba kala ka account number ne tangkum kita ro kim ayura bat ngan ongai phi kum kini se ki long kami le hang ni ki bon ha ki ba la shong dukan la palat bangi hinong kit kam ro ngi la shong la palat mentala khat trust ne mi hanre kini se le nado mangi ngimpat hosni wan shong di jing di madan kini se kila don lupa hari kini saya haduk mentaro kipen sakut ya ka COV balik kim air nga bu jingkli bat ya ka tu ka pisa ka baki ong ban yarap kata ka arpo hajar ban kersan ya kini saya kilong kemil ada le syapo ya kam kimla ban penki ya ka business mentale ya kini ngi haban bu da ka we ka demand bakini saya man lakas ngi kiwan mi hang tai ha khandai lat ang to po yo kiting yo du ka COV ladam yo shong dukan ro kiwan bai bapli kabai kali up down man lakas ngi bat ka jing bam yo shong dukan manta la palat arbanai ka government le yakini sia kala hab de ban ai double triple lem da konta kan long le siliang bat ngi hang ni manta kas ngi ngewan ba kini sia kin hab ban pan kloi no ki COV kim la shu ban sia le thok ban sia snap man thi ban sia set ki COV jong kini ki breu ki ba dei ban yo
Saya kada tu sen bangi ong upfront 4 room. Bangi tip akan long kum ni. Bakin don ki ba syai syadien bakin don kat tukan ni ki ba. Yo, ban hadin baki adap kum tu ki sung bal adap kam kajam ni. Ya ki ba handru pau new pau ki ba syai syadien. Mentah POE hi ke jing sisa. Ki pen slam. Ki le bam patiau. Di nak kata kada ru pikin mang yelong hang ni ke tuka dharna. Ba di nak tu baki sa syong bang ke PTVC baki sa how ke tuka sub committee. Mudun mapi man ka sinjam hab yakhi. Ti hadin bagi syong ke tuka sub committee ke ba arhu tarik August. Ki penmi ye kini ki ha ke tuka sub committee ru kadan ka jing kulmar namar ba jing sisa kat kum ka an ti pihak ban penmi pat ba ya kales. Ki number ki ba ki penmi pat ba ling ba ka kot kubor ka ba mi ru hong khat santarik. Ki number ki dah ki wei tu kalau list kebayar tu sing ke dia dah kawai kata ngin ayah batai pai ba ti wat la kat taru namar ka bakong sanduk ke dia ba ki beri ki bala aduk kamai ki dipenjo no pot namar kumnun ye imgen ti hadin bakal adap kata ka tu ka aku arterek nya yo song TVC biang but ki ayang ngini ki list of not recommended and absent ki bawan ha ka tu kesni. But ni ong hang ni haka TVC PI minta kasih tinggi ngim la ban kubur baki biang kim biang ni hab ya let biang ban pen tikna ban pen shisha but ni le bakam but sa shisien ni shem bakam bakal komplikam kalong turmur shabab pala ki don ki breu ki ba wan haka tu kasni ru ki mark absent ni ki don ki breu ki bala adap survey ru ki ong not survey but ki don ki breu li ki bala ayo si uviru ki mi biang haka ni kalis ti kabun ke jingkul mar but mentakul lumun itu epi ki ai daw ki ong waya kitu ki bampat dap survey ngimnum recommend pindiu ih ngimuk to recommended not recommended mlele ya kata ngiru ngisung tho bahak bandon ka lenti ka baya ka basai ti mangiru na bas dang yang tong ni page swai kitu ki bala dap survey ki babiang ki kot kisla but ai no swai kitu kadai ne nang tu pak ngi saya kita ki bampat dap survey hendrai mentah akan ka list ka baki recommend kan nyong mot kibreu ki deki bampat survey je. Ki deki kibreu jong no kita. Haba ki don pada ki bakli ki ai daw ki badai sisa ki bla song slam. Kala ban long sisa bak kam sha survey na mak kam don ha ka posi ba survey aslam menshwa. Ya kitu kim ai. Ti ka jingkli ka long manu kini special kan nyong mot. Riu na kini lelei ki deki kibreu ki ba mi ha kini gilis. Hadin ni ketuk list kau mi hau kat santarik August. Ngong em ngai pi bah kat santarik August ki don tang kat tu kat ni teli ki kerteng. Haka sngi RQR August balong ke sub committee la kentup syuk ki kerteng hana baki wan apply hadin ni ka kat san mudur ma pi ha po san sngi ki lum kerteng na ai. But kini ki la dayo mental ada recommend ki survey ru em ke kerteng juki kami hadin bala publish tu list. But kita ki fresh application jing arhu way tele timenta mangi lele ngi sngopia ar benta ki ka way kalong no ka jing kani jubor ya ka kamai ka ji yong ki jong ki tu ki bala song dak post nam ki bamran la da kom way ban kan em ki khun ki jong ki badai hok ki badon huntu ki bala dap survey ki badai benjo hantai lele mental ada dap hindalet hi ma pipet labun badap kita kisto kumanga onga ka jing sungkya jungi hak ar benta ka wei ka long ba kumnong in pediang ya kani ka jing sha aliang ba ka jing le ben ya kitu ki bedai hok banyo bat ka ba ar nabas dang ni hap banya da ba ka tei kamnum lom ka khem jadi ya thiet jaka ne jadi ya thiet license hendrai kumakapau menta kani ka authority jong ka municipal i kumaka sha i WRE individuals no ban wan ni ban wan lambre ban ya tap application ban ayaki ba ka jingkli kami ke yo yu kita ban sha liang ban ay ka to ka ni kibreu atau ka don ka jingya ay shimpisa ne ka don tang kata ka le si pat ya kata ro kala ban long ba su grup ya kabor te ban control but ngitip sai ba kidon ki market small kum kini sa Calcutta what sa Impal sa iru ba control dekat tu kat ni ki beriu te
Teng lele iwe beriu ibat ikat neki license san rutuli. Jala diri moncong yo long basu ai jakan tu. Bat ya kan ni nadu bakat doni kan ni kaseng ni ong bakam de ben long kita. Nama ki bami i surok jeng sisa. Kide ki beriu ki bam don la takung bai pat banwan mi surok bende. Hendri lada ki don ki bai ki beriu ki basim kabu ki beyo i kan ni kum kalat kamai spa. Kide ki tit license jaka kum ni kum tai ngimla satya bansha. Bat mentah kasngi kini kita kampat yo COV ngiwan hang ni wan pan kita COV tama umdan ni CEO umdan utau chairperson TVC umdan u executive engineer u bayarap ikni ka kam umdan ti sasha ide kin lek kini